Nga kwah ban ïa shoh bad u Jess Ryndem haduh sngi jingïap beit. Sngewthuh. Haduh sngi jingïap beit. Sngewthuh. Namar balei ba u mention direct ïa nga em. Ban khreh phi ki khun ka Bri Hynñiewtrep baroh. Nga long ready ha kano kano ka por ruh. Katba ong phi ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ka mut ngin ïaleh beit haduh sngi jingïap. Ngan ïaleh beit haduh sngi jingïap. Sngewthuh. Ngan ïaleh beit haduh ban da ïap. Sngewthuh. Ïap ma u ne ïap ma nga ruh ym lei lei. Tang ba nga kwah beit ba ngan ïaleh beit haduh sngi jingïap. Lada U Blei Trai Kynrad u jong u u kham bha ban ïa nga, ban ïa U Blei Trai Kynrad jong nga, nga kwah ban ïaleh beit bad u, ban ïa pynïap beit. Sngewthuh, ban ïa pynïap beit. To Bahdeng, phi poi leh aïu shane sha jaka? Wan shooting film phi tang ba khynnah leh. Peit, phi leh kumne phi jaboh lut. Ta, film aïu phi wan shoot? Ngi wan shoot ïa ka film Raid Ïeh. Ta, phi ak kumwei? Ak gang phi tang ba u la leh eh te. Ka la pang bha ka mut. Ki ïa don ïa kine ki kti, ki baroh ar tylli ki kti. Kum ong tu i rangbah mynne. Kine ki kti kiba la saiñ kyrpang na U Blei, kaba ngin btin ïa ngi kiba dang sah dien ngin jut ba ngin ïa kiew ryngkat ryngkat. Kam dei ban ong ngi don ïa ki kti ba ngin ïa pat jut na kjat. Kat nang lait kiew. Hangne ha ka pyrthei u shynrang um long ei ei, khlem ma ngi ki kynthei. Khamtam ha ki por sngewbha katno ka jingsngewmuja, da phi don lang bad nga. Lada khlem u shynrang, ka ïing kan lyngkrang, wat ka dud ha duli kan sarang. Lada khlem u shynrang, ka ïing kan lyngkrang, wat ka dud ha duli kan sarang.